ki khubor ka Batisi TV lawan ra ashapi dak Orange Nissan Looms Hope Ho near Fire Brigade Shillong ringkat bat ka M Crown Hotel Kandailat Shillong ka Three Olives Restaurant balak play nakbentaban Shakriya P hapo ka jingada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating ringkat ka Cosmic Kingdom ka Jakai lekai bapaw ha Shillong balayada na ka Bio Bubble Antivirus Coating balale da ka Meva Enterprise Haka arp kundai terik kulalingkot arajar arpui uba Estan Singh jana nongben uriu Tremon Sobha ula lejben pli perda ya ka knockout basketball tournament jong ka Saint John Vianney Parish Nongkasen ha ka jingdan lang ka presiden ka Mahila Mauthat Raishan Block Congress Committee ka kong Purlin Maublay nang tau finance secretary ka MBCC uba Ars Imle ki Padar bat sister ka Parish ki riorang ba ringkat ki samlai lekai kentai bat chinrang hagani ngi plie uba jana ula kenti ru ekalama kum kadak ban plie ya ka jingi lekai hagani ka tournament ki kenhon ki blai shimenta hagani ngi plie ki kentop ekalak se persya ya ka karteng nakaliang ki chinrang bat ka St Joseph's Sports Club persya ya ka ti saw nakaliang ki kentai baro ki blai wani shimenta hagani ka tournament ki long Shiphokan hon nakaliang chinrang bat prakan hon nakaliang kikentai. Kajing temu jong kane ka tournament bangi penia ya kane ka tournament kalong hi ban kentil ya ka sap kapong kajing la ka jong ikun samlah jong kane ka dong ka time. Menta ba kadang datang kajing sedang ngidang sedang tangi ki samlah jong kabalang katolik jong ihang ni nagi sinong beper nagi sub district beper kilawan bane simenta ngiron shipho team ki chinrang bat pratim ki kanthai ti kane kadega je angnot ka jongi ban kantiu ya kane namar ba haka sang samla kidon ki committee ba pher kidon ki pastoral committee kidon ki publicity committee don ki sports committee bat kiwai committee hala ka jong committee ki kun samla jengi ki pek ikmi mat ki penia ikitu committee ka sports ka way committee ka bahe ka bubun kam bat mentakil asdang ya kane ka tournament jong ka basketball ka penia ka sports committee jong ka sang samla te ngech kam ba kan yet pek te mangi sang ni don kan jing thu ta ka daw ni kenmau ya fi ngadu asngi piwan hangne pelapa abangi khot nam tagi sanglong kami yang kaparis wala phimla dala de bandon to sin ri pelapa bat phil ya rabru ya kasang long kami yang kaparis sngo ye ni song tanat ya fi nak takadaw ngi khot ya firu menta bandon rangkat wangi hakane ka jing pli ya kane ka tournament jong basketball peninges kam ba terjing dor rangkat ka jong fi ye bro khot ni baik bat kasang samla jong iru kanang khlan kanang sirham lagi kam buan ha kamat kaman sim hukum jo ngaju don kaman sim kalong ban kentiu khamtam ye kene ka sport khamtam ye kini ki cha jing le kai khamtam na du ki jing ruai ki badon ka sap jing ruai ka sap ka phong ka bau bleu ai khamtam ro ha ka jing dei bat ki sport kum ki football kum ki cricket lane kum ki basketball khamtam ro ye ki kenthei kum ki khon samla bakin pendon kamhok ya ka bau bleu ai ka talent ti hagani ko por haga jing dorangkat bat phi kum ki khon samla madap da jing smoke men ko bakraw hadu ka kata khamtam ya presiden bapenya ya kene ka club ibala ai ya ka jing bantalang ha ka ba nilayo ya ka ban ya keren ya phliu jing mot khamtam ya phi hakba phinang roi phinang san kum ki khon samla tang ka we ka longa kan tu e phi haba phiele basket ne phiele cricket ne haba phiele kino ke jing le kai te weng ya kaman sim jong ka jing ya bisni kaman sim ka jing ya shun akan tu e phi don da kaman sim ka jing e kumau ble wang phinlong spara phinlong ke bi e wei phnya buram nakaliang jong anga ai kita kejing kentu kalong ba haba phiele e kono ya le ta kejing kemen ta kejing e bat kita ke bajob ro kinyo e kejing job bat ki barem ro kinyo e kejing rem tang ba phimdei ban ngurem lada phila rem nei ka we pat kapor
kabapin sayo pat ya kajing job. Hagan negapor kolong suara kajing ai kuble ya pi paro iwei bat kajing kersan kajing ai mensim kabangak loy banyak trilang ladap hidon hakono kajing lani gino hakajing edei kum hakabapin penroy kamtam kum ka balang gabala tri sitom kumno banwan ra iksamla ban pendon kum hauk yaki talen ki bau bleu la ai tinga thrai tang kini ki kentin ke bakhandian ublen dorangkat bat pi teng ai kublei lang pi baro kamtam yaka paris bat commission baro kawei bau blei undorangkat nang nesya khmat bat hagan kapor kum ida kajing yasno uktilang kum dak jong kajing eno senyang dengan suai ha ini presiden jong klub angan ai pada namaskar. Masih tak